banyak kiau lang kumni sekian kaba kentang kajong blay bani sekri yu sipor siapa ingin ya no saprang sungri sekri tu ngile sipor kemat kajong blay agajing duai ku blay bak pajongi bab neng sasisian pat ngiwan ni kebana ingu bar ban pah ya gajing su kemat kajong me au blay biat mesyam yang bangalong tang sekri uret badu betulat tam dapat engki betulat baro ndai mila walam yang mila penyeng yang kan kajaka kaba kentang kajong me dalam nengkong yang badeng ilang iwe pi iwe penkup yang ida ke bor kajang mensiam ko ujong me thang lehem yang ida ke ding kajang mensiam ko ujong me dalam yang iwe pi iwe syab ngin poi si pang ki bakam kemat pentli pen sudai ki donut kajing mot kajing perkat jongi kenang baki ai ke baro ki bangin yo akan kajing sekri jongi kenong de kajing kerku ka bakan jable kajong me dalam trai kajing sekri kajongi hadu pendawai no kajong ka sengau me kajing duai kajang nong pop teka bunga badam ngapa ni kini ke paro agak kerteng ni Jisu bolong nong penim jangi amen tunginya seprang yang kajing sekri jangi lengba kajing ruai ke ars pa nreu pupra nagabat mai bat ars pa nyau penriu nagabarim bahadian kani kacing ruai kerpat i kong morning lendok ben puli jaga ketian kajong play bat ruai try to one ban kerku yangi daka bor kacing ai kacing kerku kumulabba hangi menta tu penslay try hami i IT baro met bat mensim ngi dem bacing e chong me kan yai tu tang hami ching suk in syam try to snow ching duai chongi da ching e shaming pai naga khet ching isnei jong me labba ching kerku tu ai the atrai mentangi kerpat yu labba hangi tu ai ngidang up atrai ngidang up baro lang tu penthmai ke ching ruai ke aspa anreu pra baraspa nyau punreu hadi gane ching ruai kerpat ikong morning lendo ben play nya ke tien ke jong play baduai Try tuan ban kerkuyangi dakabor kajing ai kijing ker hukum ulamba hangi men tatu penslei teatrai mentagi kerpat yulapa hangi tu ai gidang ap atrai gidang am barolang tu pentemai trai ngisngong bami dan hangdi kat bangi dang ya senglang syong bagi batu ya lamru baropar tu ben kentang teatrai mentagi kerpat yulapa hangi tu ai gidang am atrai gidang am barolang tu pentemai try habi yi ai ti baro met bat men sim ya dem bajing yi jong bi kan ya tun tang hami jing suk shem teatrai mentagi kerpat yulapa hangi tu ai ngidang ap atrai ngidang ap barolang tu pentemai try to snow jing duai
Shaming pai nakaket jing isneng jong mi lamba jing kerkutu ai te atrai mentai kerpap yulapa hangi tu ai ngidang ap atrai ngidang ap barolang tu pentemai. Shua bingin lait lang siya ublay hagijing duway ngan pulya kat sukat ne naga ketien kabay im kajung utray ngan pulya naga city u apostol Paul siya kinong Korint kala nong kapaningkong kadekot kabakat pra hadu at puway namar kata kaketien kabasyapang gading pna kalong sisya hagita kibajot no kajing ibiet ndray hangi kibayok lay im kalong kabor ublay namar la tho ngan penduk no ya kajing start jong kibastan bat ya kajing syampang jong kiba syampang ngan kentai no hang no ubastat hang no unong tho hang no ubas kun ya saiknia jong kana ka pertai hato ublay shim lapen biet ya kajing start jong kana ka pertai namar baha kajing start ublay kata ka pertai dala kajing start kam shim la itu ya ublay ula ibiet da kajing ibiet jong kajing ala ban pen im ya kita ki banget ngan puleru naka kitab u Ecclesiastes kalenong kabaningkong kadekot kabakan riu haduk kat pra ngala ya selok bat la kadonot bat ngada ong hakmi ngala yo haladia ya kajing start bakrau tam ya kita baro kibala long mensua jonga ha Jerusalem shisha ken kadonot jonga kala yo mat shibun na kajing start bat kajing tiap bat ngala bu la kadonot ban tiap ya kajing start bat ban tiap ya kajing lambir bat ya kajing biet ngala syampang bakaneru kalong kababe ya kala namar hababun kajing start don bun kajing sungsi bat uta uba pendroy ya kajing start u pendroy ya kajing sungsi ublay unkerko ya kabapule bat kaba sengap ya kaktian kaba im kajung u mentangin pandam lang hau ublay kajing duai ko blay ko pa chung yu bah peneng nga ai ngo ya me atrai kijing ye kijing kerko ki bam the sai kajing im kajung hi bangi long kum ne kum bangi long badai kajing sumar blay kajung me yangi atrai ho on ki babon ngilamat kijing jong kana ka perthai ko konrat ndrai mame ublay ubakrau kajing isen ai melap tien yangi melai lam yangi bangi long kum ne kum bangi long badai tang da ka por bat kajing it blay kajung me yangi ko konrat ngas ngungu shisha ya me ko kontra ba me aya nga ka jingsha bagi jing start yang ka science ba teknologi ki bayai kelaman ka puar ki lapan kulmar ba bakla lut ya ka pertai ko kontra ngimla man syampang yiki ba ki kala na ka por sa ka por ndreng habangi pulia ya ki khobor ru atra ngim tiep laki dai ki ba shisha ne ki balam der ndrei ka wai atra ka jingsha ka ba mai aya nga ka long ba ka tien ka ba im ka chung me ka pom chukla ba ka dai tang kata ka ba dai ka ching shisha ko penrat nama kata kata atra nga kerpat ya me ba men pha yu mun sim ba ko chung me ban plai le lu yu ha pedeng chung hi men ta kum ne ko penrat bangin skung thu bangin dai ban pha hi bo bo sa ka tien ka ba im ka chung me ba ka dai tang ka ne atra ka ba shisha ka bala ban plai yang hi na ki ching janjar jong ka perthai bangin hon wat langi mat iki ching jom kan ka perthai atrai pa dei tang kan he atrai ka bala ban ayang ni ka ching pim ngaduai atrai nak bentai ki khot jeng komiti balang nadu ki pastor ki men basan kirang ba balang bat ki wei ki komiti ki ban support ka balang atrai begin pelong yiki kum uai ubriau bah bang intrai ya ka kam ka jom ni intrai de ka ching men atrai bah kat bah gindang la
Bah kandon kecingnya sengutu jemut kandon kecing iya pedang jungi ko kodran bangin la man pentelon ya rekam kababon ke jong me ngaduai atrai ya ki mission field jong kebalang ki badon sajan ba sajingan atrai men kerko ya ki mission workers ki badon segitu kijaka ko kodran men tap ya kira senam ke jong me ko kodran bakin light na kijing men sau jong ne ka pertai atrai baka ketien ke jong me hi atrai bahaga kerteng ke jong an isi api but wat laki mat ya kijing ki bakat no kat no ndrai kin sengutu atrai bah ki yang scam ha ka jing sisha ka ketien ke jong me ngaduai atrai na ka mentah ki bapang ki basitom ki bamat ki sing susi ki yang ki sen ki jong ki ko kundran ho ai hap an mat lang ba ngi hap pan yai ning ba kini ki ai barok khot atrai ndrai kakti bala singam senam ka jong me atrai kan serpot serpai yaki atrai pa omdon uwai pat doktor balak mantrit yaki ki doktor ho ki sumar ndrai ka jing put khiap lai ka wan na ka khat ka jing isnai ka jong me ko kundran ka duai ru ko kundran bah men pen sengutu yang ni iwai pa iwai bah bangi mat ki jing pang ki stom ki long pan ban ki jing kerko na jalandat ki baya lam yang ni bangin nang kamjan same bangin the dot hai ki jing duai bangin wat ya ka khamat ka jong me bat dei hang ta kan kendra ngin yo ka jing pen khiap lai ka pan wan ka khat ka jong me ko kontra ngaduai atrai nak benta ki khun jong me ki bahasa kama no na kan ne ka sem ka jong me ko kontra ha kan no ka jaka ba ma ki don atrai to pha yo mun sim ba khoi u jong me men ta ki ko kontra ta ki bakin kan mau pen kan do iki sapang ka hok bat ka pop atrai bakin kan mau pamamel utrai ji sungelawan sak nek patai om nak benta ki bahok ndrai me wan na ka benta ki ba kumaki ki ba kumanga ki ba chak ki ba ram ko kontra ngaduai ru ko kontra na ka benta usha kri jume oban pen yang hak ne ka jaka atrai baka wai ka tien ka bami na ka sentor ka jong u atrai ulong thang uprio ndrai ka bawan hi na ka khat ka jing isnai ka jong me ko kontra ai pakan kata yang ngapa yang hilang iwai pi wai atrai habangin mi na ka jaka nginum mi thali ndrai ngin long ngin mi da kata ka jing kemen bangi la yo ma na ki tien ki ba im ki jong me ki ba ni om dei bangin tang siyo sngeu yaki atrai pa man pengkala yaki ki skor ba ki kmat ba kerja men sim ki skor ba kerja do se ki skor ba kerja men sim atrai ha bangi yo sngeu ngin sngeu thu ro pat ngin pot ro yaki ha ka jing em jungi ki ba man ka sngi ko konra to map yang yi barok khat hang ne ngilong tang ki nu pom ngila pen sngsi ame silanter ki jing em ka jong ndrai kan do sien ngi hap ngi kalon ndrai me khali ye ngi bat me tin ngi ha kalan ti ka hok ka jong me atrai bat ngi scam men yai tin ngi bat men nang yai ma ngi na ba ki ni ki ai bro khat ngapan ha ka kerteng ka pe em chung Jesus Christ but no pen em chung amen ki parabangi be ki ni kilong ki jing pen bana ga jeseng kan thai lawai ni jeseng kan di jeseng kerpang jog hospital committee ni yo nong pulis dang bat duai Mrs Aila Tidora Marbanyang nong kren Mrs Yuwan ka kharbi thai jeseng samla ka por sanwaji janmi yo nong pulis dang bat duai Miss Bliss Tiful Nonglang in your special discussion on Christianity and culture an ajing kren san AD neng nong haka khat riutrik u February ki jing nyeseng miet balang ka pon ru ji jan miet in yo subject preng jing ka kuota ka jing imbat jing shakri ka bau bleu dawa nu bangai in yo ka tanat subject tu ya sharai tu ya duai ru kamen siam shisha ka kloi ndre ka dok katlot pensong rim ka gospel u Marcos lanong khat saw ka khat like u pra nong pulis dang mat duai Mr Devinan Nongrum nongkren Mrs Iban Pira Lingwi haka khat khandai 3 February kadi sisa jai kandon ki jinyalang perkhat kam jong ka laim kra presbytery haka balang dieng paso ke jeseng pediang kalong ka por prabajem step
ke jelang perkhat kam beningkong por kendai bijamin step jelang perkhat kam paar khat arsidang mensingi baga jeseng thung nong syarai ke por lai bijajan mit hai jeseng duai sisa jan hang ne ka balang jungi pon ru bijajan mit yo nong pulisang bat duai kong vela dona kar kongor haka arpo turik u Februari kadi sisan de kadi ka sngi jeseng laim kra presbiteri haka balang ding paso bat ki jeseng pai ba kinlong tang na gebenta ki balang jong ke distrik Siliang Umkhen kum tangi ni jeseng kum bengi julong jeseng kena por new bijamin step ni ke praise and worship service when in charge ke praise and worship team kendai substan mensep ni jeseng school pen pau nak mentaki keran junior hadu keran rangba kelas bersyang bat kelas rudkhan hak por bijamin sngi ni ke jeseng sermon nong please dang bat duai Mr. BR Gasa nong keren teman besan ED neng nong Kalat kakam social worker ha reach Shillong Ministry ke qualification ke day MSW. Kesengi bakhadu ban pidang ki applications ke di R4R 3 Februari arja R4R. Ya ka advertisement and saburu haka notice board. Ni sultanat ban pentip bakadna ke jingken tiu kurim pedang Dr. Penroy Bor Maublay kuat samla ka balang bat Dr. Miss Ibahun lang ren tiang balang presbyterian lain kra keni galang jipna ba ar bakhadu. Ni sultanat ban pentip bakadna ke jingken tiu kurim ha pedang o Mr. Bantip lang pongruk kuat samla ka balang bat ke Miss Ibadat lin katrai balang presbyterian maulai nong lom keni galang ke jingpena baningkong. Ni sultanat ban pentip bakadna ke jingken tiu kurim pedang Mr. Freddy Robert Rumbai kuat samla ka balang bat Miss Kami Larin Warjri balang presbyterian laim kra kani galang ke jingpena baningkong. Kijing ai bakarpang mi layo priangan ni katayo kilong kumni na koi kilong yeng kala ai sentak umpanai mission sanspat tengka koi kilong yeng la general fund sanspat tengka koi kilong yeng la antak temja mission sanspat tengka koi kilong yeng la antak general fund syajar ruspat tengka koi kilong yeng la antak general fund lahjar tengka koi kilong yeng la antak general fund syajar tengka koi kilong yeng la antak fund beduk arja sanspat tengka koi kilong yeng la antak fund beduk arhajar tengka koi gelong yeng laan tak put seri mission syajar tengka koi gelong yeng laan bag mission fund jaka balang arja san spa tengka koi gelong yeng laan bag fund beduk 1,000 sispa shipu tengka koi gelong yeng laan bag fund beduk arhajar tengka koi gelong yeng laan koi ni shipu san hajar tengka koi ge yeng laan bag mission fund jaka balang 2,000 tengka fund beduk 1,000 tengka kum tagi jing ai borok gelong shipu hajar tengka koi ge yeng laan nam tagi general fund arhajar tengka kum ta ki jing ai ki bakarpang ki bengilai opediang ni katayo kilong baro lai pupra hajar arspa shipo tungka ublen kurkui prabang ebe ba ai ni jing ai bakarpang paru i bedubai na kebenta ka kam chung u hakani ka por nginyo ka special number na Mrs. Banisha Lamari perhadian kata ka kerpa di usho ben sumpawara ka sunduk jing ai ngos ni sakamat pan ka kerpa di Mr. Highlander Lingdo Nongbri rang ba balang ka balang umpruk pada rikpa jeng nongkran jeng sengi ben duai bu blen pen gentang e jing ai ngo kini lang jing puna check kerteng jong rai kalong ki pop jong jing em ngalayan sakman ngapai dinala ukpa spa pertengalayo gerhai ngaklenoyala utrai Naki jing liu ngak ang sha
tus ngoyang ngadon hang ni manuyanga upadang labayarap kini kipam manukin badang mam ladang awat saudong pertei nganom syamshu ubakadu blay ubayay mam kipop jonga Jingmen hanga kawan sa shisin habang Hashem kajing in dalas nam usiw ya garam pop janga ulap pendam Hami ko trying adon jing kermen Jing suk mesim tang hami ngashem Manuyanga ubadang labayaram Kini kipom manukin badang mam ladang awat saudong pertei nganom syamshu ubakadu blay ubayay mam manuyanga upadang labayaram kini kipom manukin badang mam ladang awat saudong pertei nganom syamshu ubakadu blay ubayay mam kipop jonga ta problemen tog ini pun demi kejenduai. Kublai bakpa jingi bahab neng, kublai barab kejingi berkejing senai. Ibn pau ya kejing sungu imya blai. Ningkong no shap, belai alam yangi, wei pi wei baro, bintang ini yang berkatang jome, har begini apa syukri ban mane, ya kekerteng kebakut jome. Blai kaktian jeme kong torung suka kerdop rengkat bagi singa ingo gidon gini ke singa ingo kabangino ngi ash ka kam jome isnai kenat ya kaban kerku bar pengketang ya ka bah kanu kanu ke caka ha ka bakalang kebarang ke pendenkam kanong ka manroi sya na kamta ko gospel juga cimpenim jome kumbara dewai isnai kan mau ya ka cuma barang
nadu ki pastor kita mesan bat kirang ba balang ki belong ki dikot juga komiti balang isne mete song ka haba kila pentelun ka kam jome ku mengitip trabi kalong gawai ka balang ka bakner ka kti ya ka ban trai ka commission sakaleng jong kan di ka caka karilu ba ichungi wat sabar kumcu trai ba blai ngidwai kerpat imi ablai menang pungkup boriki kum ka balang he baro nado kirpai kestan bakin don kata ka mesim ya ka ban penpriang sisia ya kalama gospel ko jongme ka ktien jemai ka ong ngi kenan bangin nyalap ko gospel jongme haba dei por ba bom dei poru kam tam ha bagi i bom ni ko la bele ula i ba satang i kinok trai ngi ab dan kapan ot belum no ki sekathal jong jing penim jongme ablai ngi skemamen kerku yo palang jome baro hadian bangin pendap i cisikri bangin mi palang ni kibriyo ki papan thamai bol ki jome kerpang ru trai ka ni kapol nam tau sikri waret jome jawal ibet ban pinjang nang dengan cakap kentang banyak sam ku bol dengan cing penim jome isnai ban sumber slet ka bol mesim ko jome kan nabi ki ku bol baro mi sgo ni kapol kalong sia ka cing ka ku bol ba dai mesim jingi ibai sim kana di ka borom misal de to kolet to ma ki pop jungi haga keteng Jesus ki pan amen. To blame kerku adu banyak sengau yang ketiang kajong blay bat duai bat niki bat kicing ruai ki bekerpang ka bangili yo sengau kani kapor bat kumcu ru na kacing kentang ni kacing aingo blain kerku kini ke benta bat ngini poino sakawe bat ke benta kata kalong ye ka bangili yo sengau yo kubor na ketiang kajong blay sa sisian pat ngai WRP bangini shementa biang sa sisian ni kacing ruai ka ars pa reu kendai baras pa nyu pinyo lembat ngi trai tolong me bala penem penlong khuoj penlong sngur me ngin manis em tien jong me angin sngo bor jong ka hangi kren atrai ngin shashkor me long ublei hi tungin wa sai sini kicing wai ka ars pa reu kendai baras pa nyu pinyo But he tried to long de bala benem ben long khut ben long suon mengin ma nisim mengin ma nisim mengin ma nisim ben long khut ben long suon mengin ma nisim habaro hakai lumen simban trei ben im khot ben laj panakasnil birthday nakasnil birthday nakasnil birthday ben im khot ben laj panakasnil birthday tin jong ni angin snow bor jong kahangi gren na trangin shashkor melongu lehi melongu lehi melongu lehi gren na trangin shashkor melongu lehi
Sajisian pat akan nika janmiet jong nika sengi ke bakrau bat ke bakentang ke jong blei ngamla kelam depan pau ye kejing sengungu bat kejing aingu ya blei ubala betin nengkong yang ubala sya yang sajisian pat ye ke ban penyeng habakum ke nika caka ke bakentang bat ban yadan kat lembat pi iwe pi iwe ngalong syakri boret berbatrat ubom dan hak berubom dan ru ikisap kijing nang kijing start hapo jenggu henry ngapen kungu ilade nak benta kamon ka jong blei ngengit ba mau long phang baraswa jong ka jing yem ka jong ha bat ngengit kumni kumbang along haduk kani ka sengi bat kani ka janmiet ka pamenta kadai ka jing kersan lem ka jong pi yang ha ka jing duai ka jong pi tu blei nang kerkhui pi unang yai lam ti pi kat bau blei udang ibit ipi pan pensa kani ke pertai ngengit buan na pedang jong pi pila itu yang bat pila tip ru yang bangan dei missionary na kani ka balang ka jong pi hakatai kalang khatrai hang teh mau kleo yo don let's say ki bom pat tip bat ki bom pat itu yang ndrei kani ka jan miet ngapen itu ipi bangalong missionary jong pi bat ngamdan hiru isibuan ki kentian ye ka bangan kerkhu ipi bangan kerdoa ipi ndei ngan kerpat yu blei bat ngan nyai dua yu blei bo blei unang yai betin lenti ipi kum ka balang hi bolok away bo blei unang yai te song ipi unang yai pelong ipi ka balang ka basitli ka balang ka basithem ban syakri bat ban pendap ya ka ai ka bo blei wang nuat ipi ban pendap kat bo blei udang ibit ipi ban pensa akan ke pertai bat ngai kublei lu ye ki nong sarai jong kapalang ki polong ki pastor ki temen besan ki khot ke komiti balang ki balaken mau ya ubakum manga usyakri boret bat ubatalat ban pinjeng hak ka bakum kan ni kapor bat kan ni kenta ka pamenta hak kecing bom poi perkhat jonga bara pedeng kecing bom mudur jonga bangan yo banjeng habakum kan ni kapor nri philaken mau ya bakum manga ngangit bakini ki ai baro kimdei ki plan ke jong pi ndei kidei ki bau blehi ulada ban perkhat kidei ki bau blehi ulada ban tu nak benta ka cingem ka jonga bahakan ni ka sengi kadai yang apan ngan poi agani ka balang ka jong pi tu blei ka jing suk unang yai don kat lembat pi unang yai kur khu pi bat ngai kblei lu ipi iwe gani ka por bat kani ka kenta ka pamenta nadu kinong sarai ka balang ki bolong i pastor i bala banyak don kat lembat ngi bat iwe di i pastor ibom pat syamla ban ibom syamla banyak don kat lembat ngi i temen basan i bolong ikpa jongi ki khat ke komiti balang pi kilong kmi kilong pa ki khon samla bat ki hap ki beret lada don ngai kble ye pi ha ke kerteng ke batheng tam ka jong trai bat nong penim jongi uchi sukres ni poi no se ke benta na kani ke tien ka jong ble ye ka bang kwa ba mangi par ro ngi par khat lang leng ba kani ka jan miet ke benta ka bang ila ban syam na ke kitab is Joshua kal nong ka ba sau kat khat ka ba khat san ka kentien ka ong kum ni balada kam ide ye phi ban syakri ye utrai tu chiet phi ye kani ka sengi yanu phin syakri ya kita ki pa jong phi ki la syakri ki bala don sa silyang kata kawa lani ya kita ki blei ki armor ki ba pisong hakari jong ki henry ngaci manga bat kayeng jonga ngin syakri ye utrai kabang akwa ban manginginnya perkhatlang agane gajan miet kalong ikut ka kentien ka bangin siam hapdeng jong kini kit khat hapdeng jong kani khat ka baong tu chiet phi kani ka sengi yanu phin syakri tu ngi lai khamar ka jong blei sai sien pat ka jing duai ko blei bok pa jingi bap ning sai sien pat ngi wat ni ka banai ngu eme bar ban pen pau ye ka jing sungu ame trai sim nga pen kentang yang au syakri boret bar betrot ujong me pen kop yang ada ka bor ka jong men siam ko ujong me thang rem yu thliet bu kan jano jong ada ka ding ka barhem ka jong me bat pen thli ye ka jing mot ka jing perkhat lang ka jong iwe pi iwe bari ka men siam jong ilang iwe pi iwe nang bangin la ban sa skor ayu ba ka tien ka jong me ka don man kren hangi iwe pi iwe ka ne ka jan met ka mata kren nang kong hanga trai bi bat kren lang hangi iwe pi iwe ten yingi hadu ban dakut no jong ka ne ka jing syakri ka jong i trai ngangu ngadam ngapa ni kini ke paro aga kerteng ka jemu jisu bolong nong penim jong i amen ngangat bah bangatang supli kini ke kentien nagari ka tien ka jong blei
pilal hak ban perkhan tu chiat phi kan ka sngi yanu pin shekri shabangin poi shekani ka phang bat shekani ka benta ngakwa ban pen kan mau biang nya phi sashi sien chapang ka jingya ti jong ki khon Israel ban poi shekari kanan ngai buan nangi ngilatip yakani ka history lani yakani ka khana chapang ki khon Israel kiba mi nakari icep nakajinglong meraw kajong ki banlet pat sya katakari jong kajing kular jong ki katakari ya ka ublei ulapun kre nakabenta kajing em kajong ki nlai sashi sien ngangai ladangi baro ngilatip yakani ko kubor nlai sashi sien ngakhot yapi bamangi ngin ya perkhat biang ngin ya puson biang yakini kijingya ti jong ki khon Israel nadu nari icep syadu banda poi syakari kajing kular kata kadai kari kanan ya ka ublei ulai sunghai ki ngikin mau bat ngenget ngi baro ngikin mau menba ki khon Israel kila don padeng kajing ya lenti kajong ki menba kila mi negeri cep ong gaktian kajong ublei ulalong kat lembat ki daga ba upha aki ya uta urishat ding menmiet bat urishat lo mensngi kani kadai kajing don kat kajong ublei ki khon Israel apeng kajing ya lenti kajong ki ban poi syakata kari jong kajing kular henrei laong gaktian kajong ublei kat ba kidang jam ban ya chakmat bat saprang ha kajing ya lenti jong ki kila ya kendu ya keduriau ba ka basau ya ka bah pedeng jong kata keduriau bun na pedeng jong ki khon Israel bat baro na pedeng jong ki khon Israel kila dam bar kila pendap ila dia da kajing knyum ho trai kiong ru ya Moses ubolong no yalam jong ki kata kapor balai mewan yalam yangi syaka bakum kan dia kacaka hatu kamdan caka mo yangi bantep yangi kari icep hatu kamdan mo kacaka yangi bantep yangi hari icep henrei Moses unong yalam jong ki hadien haba ulo yo i yaki pat mak ki babun ki bala knyum ki bala ut ki bala penpau ya kata kacing syamjing jong ki ban ya kata keduriau ba basau bat kumno bakin ya kata keduriau ba ka basau henrei ublei ucong ki ude ublei ubom ci ino eki aba Moses uut hikmat jong ukhot ya sashi sien pat ublei kalat ya kalenti kumbang ui ya kena kajing ya lenti jong ki ublei ula pengkat ya keduriau ba ka basau bat da ka basuk ki khon Israel kila yo bancam lengba jong kata keduriau ba basau na silyang sa silyang kata kadai ka basisya ya ka bala tho ka ktian ka jong ublei ndrei ngakwa ban kren sapang kajing em ka jong nga bat ka jong phi iwe pe iwe kene ka sngi ka bangi em ka de ka sngi ka badap de ka jing ele ka sngi ka badap de ka jing e ka banga bat ngi i dala ka jong ka khmat ngi sngo dala ka jong kiskor bat ngi kendu ru dala ka jong ka jing em ka jong i kat bangi dang em ha ka ni ka sngi ka bamenta ka ni ka perthai ka bangi em khamtam gi ni ka snam gi bala ya no ka jing ya lenti jong i nginam yo ban ya kendu lang kum ni kumbangi kendu ka ni ka sngi ka bamenta nginam yo watang ban ya chan iwe kala pendu no ya ka jing i jong i ya ka jing sngo jong i ya ka jing long jong i ha ka jing em jong i ha ka jing dai jong i parabriu ha ka ni ka perthai henrei ka bas ngongu kalong sya ublei ubala yalam nanti ubala play kilat kilenti basa sisian upen ye kendu biang yang nga bat yapi kumni ka ni ka caka ngai skem kadon lala ka chong ka dureu ba basau hagi yeng gesem jongi ka jing ye kendu chong ki kme ki pa bat laki chong ki khon bat laki chong ki kme ki pa ka jing ye dei jongi bat laki lok ki chor ka perthai ka jing ye dei jongi bat laki emlang salang ka jing ye dei jongi bat laki ri ka jing ye dei ka jongi bat laki perthai khamtam me ka jing ye dei jongi bat la chong ublei ngai skem ye kendu isibun ki umsau ki bawan ban telep ye ka jing em ka jongi ka ba pendon yangi ka ba penlong ru yangi bun sien bandon hapdeng ka jing du jengkermen bandon hapdeng ka jing kutlat kumba ki khon Israel haba ki phai ban pet chikani ka dureu ba basau kim idon lat bat kim idon tisu yaki bakin jam sa silyang jong kani ka dureu henrei haba ublei umon yaki kadon ka ei ka ba phla bat kadon ka ei ka ba mayan ka ba kibreu kimla ban muddur henrei ublei usya yaki ban campat
dak bor ka jong u nasiliang sesiliang ka jong duriau kumbang ngai scam habangin phai tangkum kunuksa nak tien ka jong ublei nak gospel ka jong lokas kalonong ka pra khot ka sau khau ter ka ba thu yangi sapang ka khun ka jong chairas ya ka ba baro na pedeng jong ki kala ong ba kani ka khun jong chairas kala yap Uchairos ulalit benwat yang ni kunrat nama utip ya ke ke bau kunrat ulale menbau dang im bat menbau dang don ngane ke perthai henrei menba uchairos ulai kendu bat ni kunrat adon we shakri belong ko kunrat kana mentai syu yemi ba men khot yau ni kunrat nama ka khon jang mi kalayap henrei uni upa jang kane uni uchairos ko khon jang uni uchairos Syam lapan sengawi namar kacing jong kacing ke bay syam kacing kacing kanam la syu ban penkun ya kamen siam badi kacing long kacing hadu kepala penlong yu bon khot yu kunrat jong yu ni ucisu ban lam yu syakayi yang kacing nrengi i ka kam phla badi ka kam ka bo ucisu le hapdeng ki babon ki patba ki padon kata ka yin ong ka tien kacing blei ki bal kheben yu ucisu namar bo ucisu wong kan ye ka khna kam syam pat layap Nrei kasiyok tiak Nrei ngi isi syah ka kam ka pala ka bau jisu le ka ni ka yeng hapdeng ka cingdu cingkermen hapdeng ka cingkutlat jong ka ni ka yeng ka jong ki Nrei haba ki syam bat ujisu haba uya kendu bat ki ulet ka yeng jong ki bat wong ye ka ni ka khon jong ko khon tu khino bat ka ni ka khon uchairas haba shikentien haba kenrat jong un ong ye ka kentien kalayo empat sasisian kani kalong kacing sisa nak tien ka jong blei bat ngila aru ban syam susu nak gospel ka jong yo ne skalnong ka bakhat wei ka khot ka pra ka wi thu yangi sapang kacing tia ka jong lasras hapo jong kacing tep hadu saus ngi ka martha kalong yau kenrat jong ka ko kenrat wat nom khle syu itu mau tep kata tie kala utung henrei ucisu loong sei ka jing jong pha bat ngang ucisu loong ye ka sei kata ka jinget ka jong pha bat kene ka dai ka jing sisa baba ucisu mon kanam dan ka kutlat ka jing em jangi kanam dan ka jing du jingkermen ka jing em jangi kanam dan ru ka jing atatien ka jing em ka jangi sasisian ucisu lapan khiepat ya ulas ras nalor napo ka jing tep kumu breu ba em ban mi nang ta kata ka dai ka jing sisa ka khubon ka tien ka jong ublei komba ublei ula sya yaki khon Israel bancam nasiliang gaduriau sasiliang gaduriau kumta unsya ru yangi bangin cam nasiliang gaduriau sasiliang gaduriau hapdeng kejing ke babun ki pamangingin ya kendu bat ki pamangingin ya kendu ru hagajinya denti jongi ya kani ke perthai teng ila lenno ya ublei teng ila lendat no ya ublei teng ila klet no ya namar kajing pan jong kajing khia hagajing ket hagajing em kajongi ke paman lagasngi hoi ngamla banlen teng watang haba kacing pang kapan wat hangaru kani kalong kacing sisa ngan ngakemah ko wai kesngi bakat bang adang dan hakati kalang khatre ngatan marwei bat kadai kabukum kani kesngi kibreu baro kilet cikacing eseng barang ta ngadon pedeng kacing pang hakabasdang kakpo jonga kasu tang men bat kasu tang mulumala ngam sempoi perkat bakakpo jonga kan ai katang mi ke minit bat katang mi ke kenta bat barang tahayeng ngadon rutang merwei bat katu kat ne kenta habang asya ya kata kacing su kemudian kekpo jonga nrei kala pelong yang bangan namla syu ban le cikicing seng bat kala pelong yang bangan syong no ayeng nrei kat banang mi ki kenta kekpo kanang ai yang bat kanang su bat si kenta tam kani kekpo kala pen su ya kekpo jonga adu pamanga ngamla syu ban sya bat ngal snguru ku bangan yap bat ngal ongru hala kacing im imat kani kesngi kadai kesngi yap jonga bat kadai kesngi ke bekut no jong kacing im ko jonga klem sange bat klem ala kakpo jonga kala nang yesu adu lai sau kenta adu baki umat kelemi ne kemat ka jonga hendai nakan mau si kentien hakata kapo ka bangam don pedeng kacing du jengremen bat ngangit kumba mau ular kular unyai don kat lembat nga ngong yakini ke kentien ko kenran mi yu i kedon hut ka ba syapo jonga ayu ka terang bat ayu ka kwa
Henry hamar kata kajing seng hakati kasnong ru kalawai no balalap no gibriyo yang a bat gilakit no yang aru jaga cing sumar. Henry shua bangan poi jaga cing sumar. Shua bagi doktor kin sumar yang a ngai kan mau bau belai walapan kia yang ha. Hang ni ngas ngutu bau belai jonga bat du belai ba manginget udai belai upam chi no ladangin pai shu da ka ching pat onut bat ka ching chau mat ka benta ka ba ar ka ching ya lenti jong ki kuan Israel ha ba ki poi ha kari klau ngitip bat ngiken mau ya ka ching knyum jong ki kuan Israel ha ki ba pun ki benta ha ka por ka ba ki kudu ya ka Nrai ublay ula ayak umaki bekendi kila kerdu ya kabam nrai ublay ula pa iki yar klau ublay ula penhap ya kemana na beneng ong ketien ka jong ublay henrai kata kat ba ublay ula le aki kanang yai penlong ya ka mensiam jong ki kuan Israel ban klet ya ublay henrai ublay syam le no yaki ong ketien ka jong ublay nrai ublay menba kidang don ru hakata kacaka kabacingai na kisnong kitau cingai na kacing don jing em kabamangi kumbamangi ngisong kumni kini kisingi ke bamata nrai ong ketien ka jong ublay kidon hapdeng jong ka klauba kabom don yaki manu ru bala ban a yaki kono ka cacing bam laramaki kikwa nrai haba Moses unong yalam jong ki ula pai sa sisien chakmat jong ublay ban yarap yaki kuan Israel hapdeng ka jing knyum jong ki ne ublay ru ula yosngo ya kecik khot kepat ka jong Moses da ka ba ula pha biang sa sisien ya kani ka bam halor jong ki bakin penyo ya ka bam kani ka dai ka jing sisa ka jing ya lenti jong kani ka pertai hapdeng ka jing le pha ka jong ublay yangi bun sien hapdeng ka jing yalam nanti ka jong ublay yangi bun sien henrei ngim kan mau ya kata da ka bangi knyum khamat jong ngisngo kumba mangi ngisngo kumba ublay syam la erap yangi ngisngo kumba ublay chu yalam yangi ngisngo kumba ublay chum syam la don kat lembat ngi hakipor jong kajing ya lenti jongi enre habangin pai ya kajing ya lenti jongi ke la dep no hakajing ya lenti jongi kene ke perthai ladangin perkhat bat ngin puson haman lagi sin jam kiba mangi ngila dep ya lenti kene ke perthai ken mau klem kajing kner ka jong ublay nginam la ban long kumni kumbangi long nginam la ru ban don hakani ka sngi kani ka yeng ka bakantang ka jong ublay abakum kani ka sngi ka bamanta ngakan mau ya ka wei ka jingi thu khana ya wei ubreu ya ka wei ka long yeng ka baduk ka badan hacan jong ka hospital ya ka ba wei ubreu le thu ya kani ka khana bat ka long ru ka khana ka besisa hapadeng ka long yeng long sem jong u balong ba hapdeng ka jinglong duk ka jong u me ki pa jong u kimla ban bu school yaki khun ki ban po jong kata ka yeng kimla ban ai ka babyang tam yaki ta ki khun ki ban po jong kata ka yeng bat la chiaru bakat nang ya isngi bat ki por long ba ka jing thu kana kata ka yeng kala poi ru ka por ka bala don ka por ka jing kudu ya ukhau watang ban bam ru kinam yo shu henrei ki khun ba pli ki badang ret ki yam ki pan ki ong ame acha yanga pa acha yanga ngalat ngan henrei ka kme bapli ukpa bapli nang shu ban le ai ru em shamla shu klem da chaw ki umat na ka khmat ka chungu haba upet yela ki chong ki khon ki chungu hapdeng ka ching thangan ka chong ki hapdeng ka ching slang ka chong ki henrei chaw yak umat namar ba dan shu wat tang khendiat ru ka bam ba un ai yaki khon ki chungu henrei la chian khat ke ka pla hagani ka yeng ka sem ka jong ki long gani ka jingi thu khana bala don we ubreu ubam syam la itu nrei wan bet bandrung kansan na kata ka yeng rengkat bat ukhau shiberni shimuna ong gani ka jingi thu khana ban a ya kata ka yeng bat ban ong ya kata ka kme jong gani ka yeng kokong to penyerap lem ban syat ya gani ka cha namar ka khun jonga ka don hospital kare ka kme haba ko yo sngo ya kata ka ktien kamla klem da cha umat
bat kakamla klem dayam bat kasngau thu angta mau blei ubam ka ngai ulong blei ubam chi eno ukpa chong kata ka yeng ru ong leng bo blei ubam ngai udei ublei ubam chi eno hapdeng kaching knyum jongi hapdeng kaching artatien jongi hapdeng kaching du ching kermen jongi hapdeng kaching du ching shania jongi bangin ngai ya bo kumuni ublei ubayalam yangi shekane ka kerdu ong kata kalong yeng endei udei ublei ubam nyau yangi udei ublei ubam thau ya kata endei ulawalam ya ini iba banwan ra ya ni ukau hakane ka yeng habakum kata kapor kane kadai kaching kerku ka banal dat ka jong ublei ka bamangi ngim pai perkhat ka bamangi ngim shamudul ka bamangi ngim sham kan mau sngi kumbangi ong lai kane kadai kaching kerku ka jong ublei hakaching em ka jongi hakapor ka bamangi ngisham ya kaching e hakaching ai lenti jongi kan mau ublei udan hang tabat ngi ngisngau kumba ublei un eno yangi ngisngau kumba ublei un pendukut no ya kaching e debat ngi ngisngau kumba ublei un pet chingai no anangi ndai kan mau ba ublei tie unam chingai nangi ublei un yai don asunda jangi ublei un pet bat un khmi yangi haman ki por ka sincham aga jingya lenti jangi hakane ka prthai pikan mau ya ka jingi thu khana ka ba syam na ka gospel ka jong Matius kal nong ka bakat saw ka khot ka ba khlai ka boleh thu yangi chapang ka jing sa ka jong Jisu ki san ngut ya ki san hachal ngut ki pat ba ki bodon holo jong ta ulum hapdeng ka jingi shonglang baru Jisu ban yo sngo ye ki jing hikai na ka tien ka jong u ka jing bomla jongi ban muddur ka jing bomla jongi ban perkhat hadu san hachal ngut ki brieu ki bau Jisu alap sai ki da kita ki ku bat kita ki dok kharit hadu ba ka jing tam jong kita ki bela dep ban bam ong ka tien ka jong blei kadang tam chuchu hadu khat tu kri kata kadai kamayan ka bau blei ulale hakane ka perthai bat unang yai le ru hakisngi ki por ki ban sawan hakajing ya lenti jongi hakane ka perthai kata kadai ka jing ya lenti jongi hapadang ki khlau ba ki ba mangi sham hakane ka jing ya lenti jongi hakane ka perthai kadai ru kading jong jing cincar ka bala penmi yangi hakajing ya lenti jongi hakane ka perthai kata ken ka ban wan ra yangi sakajing shisha kata ken ka ban wan ra yangi sakajing chan ka jongi bat ublei ka benta ka balai hakajing ya lenti jongi khon Israel ban poi sekari kanan nganget ni ken mau nangi borok chapang ka kenro Jericho ong ka tien ka jong ublei ka ka ba ublei ulale hakane ka chaka bat ka ka kam ka ba ublei ulale hakane ka benta ka kenro ka bahe ba bat ka kenro ka bacrong ba ka kenro ka bom la syu ban yui ka kenro ka bom la syu ban kenti ka kenro ka bom la syu ban le da ki bor jongi simet henrei ka de ka kenro ka ba itieng ong ka tien ka jong ublei henrei ublei lengba ki nong yalam ki bah kata ka por nat haba umosas layap no henrei hakaching poi chungki Jericho ka de ka kenro Jericho la yalam do wei pat unong yalam utau de Joshua hakaba ublei ulapan pen khamti pateng ha upat ban poi ki khon Israel sekari kanan ong ka tien ka jong ublei kalong ka kam ka phla bat kalong ru ka kam ka bamayan ya ka om don kam ban le de ki bor jongi om don kam ban le de ka jing start jongi om don kam ban le de ka jing shampang jongi kumbal le ki khon Israel hakata ka por ban pen klon ya ka ne ka kenro jong ka Jericho ong ka tien ka jong ublei nrei tang ban nget ya ka ka ba ublei ulap tha ya ka ba ublei ulahi kai ki bakin le ya ka tang ban pendap ya ka ong ka tien ka jong ublei kane ka kenro Jericho kalatuahi kane ka dei ka jingya lenti jong ki khon Israel kalong ru ka jingya lenti ka bas ngau tenat ladangin pule bania na ka tien ka jong ublei ladangin pule bha ya kane ka jingya lenti jong ki khon Israel kalong ka bas ngau tenat bha abangin perkhat ya ka wat apdeng shibun ki jing lendat no jong ki khon Israel ublei henrei dangdon pat ki wei pat ki brieu ki bom shem landat no ya ublei tat adu balala pen poi pat ya ki sekane kari trong ka jing kular kata kadei kari kanan nyau sien habaki ut bat habaki pawai saudong kata ka kenro ong ka tien ka jong ublei rengkat bat kuturoi
habagi sya ya kesenduk kecutang ong blei ban penya jaka nakmat ban penya jaka hapang barshua ong ketien ka jong blei lengkat bat kita kilendok ke ban saput jaka ta keturoi bat hakata ka bakhaddu ka banyau sien ong ketien ka jong blei haba kini kinong put jaka ni keturoi kin put ki breu barok ki badan hakata ka por kin risa ong ketien ka jong blei bat haba ki breu barok kin risa kane ka kenro kala tua kane kadai ka jing sisa ka jing ya deti jongi kane ka perthai borok nangi ngilong kristan borok nangi ngile ya ka mon jong u borok nangi ngile ya ka kam jong u bat ngi pen ko ngu ila di hapo jong u dai namar bangi kwa ban poi syakata ka kanan beneng dai namar bangi kwa ban poi syakata ka ri jong ka jing kular ya ka ba uji su wal da ban kular nadu ki por ki ben shwa men bau dong don kane ka perthai wong ngan selit no shwa manga ban pen krek jaka jaka hadien banglade ban pen krek jaka jaka ong jisu ngan sawan syau no yepi bat ngan sawan simti no yepi nakani ka perthai ban yelit lang rengkat lembat u syaka taka jaka jaka ba ula pen krek yangi ngam nget ba kat ni ngi yadon kani ka yeng ka bakentang ka jong blei banginem kwa ban poi syaka taka ri ka ba u blei syaka taka ri ka ba u jisu la pen krek nak ka benta ka jongi nganget barok nangi kibadon kani ka por kibadon kani ka jaka ngi wan knang sakane ka jaka ngi mane knang ya u dai namar bangi kwa ken ban poi syakata ka jaka jaka ba ulau kre nak benta ka jing em jongi nak benta ka jing em lang ka jongi iwe pi iwe ndai ka ei ka bangi haban le ndai ka ei ka ba ublei kwa yangi ka ei ka ba ujisu kwa yangi bangin le bangin yo ya kata ki hima ka jong u menba ki kun Israel ki pentua bat ki penkelon ya kane ka kenro cirko ong kien ka jong blei don kam ya ka bor jong ki don kam ya ka jing start jong ki don kam ya ka jing shampang jong ki ndai tang ban pen ko ngu ya ka ei ka ba blei u kwa ya ki kata ka kenro tang kata ka kenro kala tuahi tang kata ka kenro kala klon hi don kam yang bat ya pi ban sngo start halor ka jing shampang jong i ban sngola halo ka jong ka bor jong i ban sngodon ban snoklan hal ka spa ka mengingi don kata kanamla yangi ban penpoi sya kata kacaka ya ka ba uji su la pen kre yangi bat yangi lang iwe pi we ndai ka don kam yangi tang bangin nget bat tang bangin ko ngo bat tang bangin le ya ka ei ka ba uji su la ka yangi bangin le bangin yo ya kata ke hima ka jong blei ngiyo pediang ya ka jing map leng ba ka ding pna ringin pet na ka kolasai ka siti upon kalnong ka ban kong ka khot ka bakhlai bat khat sau ter ngilong ru ka benta bat ki khot ha ka hima pa ka jong blei ong ka tien ka jong blei dei tang leng ba ka ding pna ka bangila ban syam na ka siti syaki hebru kalnong ka ba ar ka khot ka bakhat we kani ka dei ka jing sisa la pendam no bala pentuano ya kata ka kenro om dangi henre de gading na ya ka ba uji su ula sya sisien men bau dong don kani ka perthai kani kan gadai kata ke bamayan ya ka ba ublei ula sya yakun jung u ban wan kani ka perthai bat ban kiu holor jong gading na bat ban pentua ken ya kata ka kenro jonga bat jongi iwe pi iwe ban yo rung ken sya kata ka ri kanan ban yo rung ken se kata keri jong kajing kular ka badap tang da kadut bat kangap ong ka tien ka jong blei ka badap tang da kajing sok ban yo rung ken ban yo long ken ke bentang ta ban yo long ken kit khot hang ta ong ka tien ka jong blei dei tang namar ba uji suwan ban siap halor jong kading na na ka benta kajing em jonga bat jong iwe iwe to chiet pi ka ni ka sngi yanu pen syakri ong ka tien ka jong blei ya blei ba dan ni blei jong ki amor dan ni blei jong ka ni ka perthai ni ong chu shwa manga bat ka yeng jong ati kan syakri utrai atu inrai mo kan ka sngi ka bamanta ba manga bat ka yeng jong kan syakri utrai kalong ka kubor ka ban kta nang kong ka jing em ka jong bun sien habang apai sya ka jing em ka bala ayat no ka jing ya denti jong kan ka perthai wat apdeng ka jing yalam ka jong blei wat apdeng ka jing don kat lem ka jong u wat apdeng ka jing yalam ka jong u bun sien ngaklet no yu kanuksah ka beretam watang habang adon ki dekwan sya nga habang ngamut bandi sya teng ngam cuken ma wan duai
bat teng ngam chukwa hai ru banduai kata kadai ka jing shisha namal ka jing em jangi wat apeng ka jing le pha ka jong blei ngadang klet ya blei ka ba sep tieng yangi kalong yo bakan poi ka por ka blei un saklet no yangi yo kan poi ka por ka blei un si no yangi shwa bakini ki por kindir no akicing ya lenti jangi to chiet phi ka ni ka singi janu phin shakri kana bon bapli habangin kan mau ya ka history jangka men ba ki kmie jangka klawan ra ya ki siar ki spa ki phau ha ka yeng jong ki missionary jong ka mem ban wan ban penbiet ban wan ban ong ya kana bon alieno bat ngi in ai no ya pha ya ka ba mangi don en rei kana bon ti haba kalamat ya ujisu kam syam tre kita ke baro en rei kala len ya la die kala kloy ban sha isibon ki jing sitom ong ka jing itu kana kala sha bom kala sha tiet kala sha syok kala sha set bendiru haki bahayeng basam jangka en rei wat la kata ru kana bon kam syam len yu bat kala chiet bet yu hadu ka singi juga jing yap jangka kene kadai ka jing shisha ubor sing siem haba uram sing siem mula yap no baru klat no na kene ka perthai kala dei ka pali yu kumba la penong haki siem menshwa haka jing hiar peteng kala dei lu ka jing hiar peteng ka bala dei haka benta jong u en rei uni ubor sing siem haba ulai syam baru jisu wong ye kini ki kentien ya ka sabti bangapong ngadang la ban loi ngadang la ban lau en rei ya uni ti kata ka dei ka jing chiet ka jong bor sing haka jing em ka jong u wat apdeng ki spa ki phau ki bam u ki ba ka dei u ba un yo haka ni ka perthai en rei ukloi ban klet ye kita bad ukloi ban eno ye kita bad ukloi ban ndat no ye kita da ka ba urai hela ka jong ka jing em bu un chiet ya uni ublei uba mangingi syakri wat la da udo wat la da udai ublei ubom syam don ru em ban ayangi en rei ka don pat u borsing ukermen bad ukmen ye kita ki ke basendat jong ka jing em wat lau du no ik jong ka ni ka perthai en rei borsing ukmen bad utip skam ru bon yo ya kata ka ri jong ka jing kular ya kata ka ri ka badap da ka dot bat ka ngam de heng ne ken borsing wong iki ni kentien baya ka sabti ka bangapong ngadang la ban lau en rei ken mau ken ya ujisu ubangalapong tingalapong ya ubalanget tingalanget jong borsing kani kala pengkut no ikilat kinti jong ki menteri kirendo ki bawan ban penbor sasisien pat yu borsing iken mau sibun ki syakri ki jong blei ki por ki pemenswa haka jinya dinti jong ki apreng sibun ki jinge ki pamaki ki kendo haka jinya dinti jong ki kane ka perthai ndai ki kloi ken ban nget hu ban pediang hu upol ubolong usol ka banengkong ndai hadien bu lai syam baru jisu haka jinya dinti jong u ban le Damascus ong ka tien ka jong blei da ka utmu ban let ban penstam ben ki kristan en rei hangta halanti ulai kendu baru blei bau blei ula kren baru ula ta ya u kadon ka wei ka kentien ka bau pol wong ka de ka kentien ka bas ngau tenan bangila ban syam na ka siti pol siki philipi kal nong ka ban kong ka dekhot ka bar punyau la ngam bakla kong ngi ki kentien na mari nga ka ban em kalong kris bat ban yap kalong ka jing mentoy kata ka de ka jing chiet ka jong pol hadien ka jing syam ka jong u baru jisu haga jing ya denti ka jong u atu kanu kelenti ka bangi dei ban chiet kum bakak tien ka jong blei ka ong to chiet phi ka ni ka singi yanu phin syakri nganget uble ngila ya kendu bat u ngila ya syam bat u ngila ya sngu thu bat u bat ngila tip syapang jong u ke ken kelenti ka bangi dei ban cuba hakmat jong u ka ni ka singi ka pamanta usadhu sandar sing haka step ke baswa bu un penyap no era die bab un pendukut no ike men siem jong un ka ni ka perthai ong ka history shwa bu no haka lenti del ong ka jing itu kana ujisu lawan ban pau markmat bat u nre une usadu sing kalong ka basisha haka jing em jong u wat la ulong ubreu wala thang ye ka kotba ye ka ni ka bible ka ba mangi nyuple wat la ulong usamla wa pensyet ban penstom ye ki missionary ye ki padri bong ka jing itu kana iki por ki pemenswa ban kawang ru dekat mesi ye ki nong ngilap ye ki nong itu ulpa ye ki nong itu ye ka tien ka jong blei ubab syun adu kata-kata ye ki kristan ong ka jing itu kana nre kat bau nang syun ong ka tien ka jong blei ngangai skam badon ka ka plan na ka benta jong u kat bau nang syun yu kristan kata ka mensiem jong u kanang lenga
kat ba unang bisni ki Kristan kata ka mensiam jeng u kanang lang a kat ba unang syun ki Kristan kata ka mensiam jeng u kamyo syu je ka jing suk ba de ka jing kemen kat adu ba ula rai no ban penyap yela di kumang laong kata ka step syua buan penyap ulai syam ba Kris baradian ulai syam ba Kris u kunyi jeng u ulong kunyi beruspa ang ka history kila une kunyi jeng u la penbiet je u la penbor je u bat ula ong je u ba unai ki ba kortam u kaspa ka phau ka yeng ka sem ka jing don ka jing em bat baro tang baun len ken bat bu in ba un ino ken je kan nyam Kristan leni je kata kan nyam nong wei ka ba maki ki ong ki por ki ba menshwa enre usadu sendasing kan mau ba shem len bat shem klet je ukres ubla ai ka jing suk apo jeng u kat hadu ba usha ban mi leng khuit na yeng na sem jeng u kat hadu ba usha ban ai da ka bi ong ka history ki me ki pa jeng u ba ki la kwa ba u ni yap no enre ublei ba u nget ude ublei bu bom ino ya u hadu ublei jeng u la plet yem ya u hadu ka sngi jeng ka jing yap ong ka tien ka jeng ublei sibun ba ki missionary ka ne ka perthai sibun ba ki breu ki jeng ublei ka ne ka perthai ki ba mengingi em ki le yo mat sisa je ka jing suk jong ka men siam na du ka ne ka perthai namar ki chiet ken ya uta ublei ubadai hok bangin chiet ka ne ka perthai yo le siang in chiet ya ublei ba yo bangin chiet ya ublei jong ki amor yo bangin chiet ya ublei jong ka perthai ha ka ne ka sngi ka pen kan mau yangi sa si sin pan teng kalong kanuksa omba nga ong padeng jong pi baka jingdon jong i hang ne baro balai ba unong kran wong to chiet pi ka ne ka sngi yanu pen sekri pen sa ong yang ai ka ne ka jing kli ka ne ka sngi bat pen sa ong ru i ka ne ka jing ong jong pi yanga kumno te riu nong bai te iba en ong ye kata ka jing ong namar ka jingdon jong i ka ne ka yeng nisngo kumbangi ada ban chiet yau tau bangi la chiet kata ka dei ka jing sisa nre ngam penrem yunu nre ka penrem nung kong ye ka jing im jonga kalong ka nuksa ka baret yanga habang ngapang ha ka jing sisa ka dei yanga bangan kan mau nung kong ya ublei nre ka jing mut jing perkhat jonga ka her sekinong sumar jonga ni ka perthai ngam sumong ba ka jing sumar jonga ni ka perthai kamlong ka badai nre kalong ka badai nre tangbah ka banung kong ka jing im jongi kalong nengkong ka dei yangi bangin phai cha ublei bat bangin khmiet cha u bat bangin yathu cha u ka jing ka ba mangi dan hapdeng ka jing du jing kermen jing ka jing em hapdeng ka jing pan ka jing duk hapdeng ka jing pan ka jing pang ka jing stom teng ngiklet no ya ublei bat om tang kata henrei teng kum ong ka tien ka jong ublei utiet jong ka jing sbai udai ken utiet jong ka jing sniu udai ujing isbai kumong ka tien ka jong ublei ka dei sisa habang apet ka dei sngi ka ba mangingi em kamdon syu ka ka ba ublei usngop ha habangin pha sekeleng jong ka ni ka perthai klanang yai pendap ya ka ba ka tien ka jong ublei kala tho ka tien ka jong ublei larangin ong ya ki henrei nganget ngi usngop dra ka jong ki skor bat ngi yo iru dra ka jong ki khmat bat ngi tip ru dra ka jong ka jing tip jong hi lengba ki media lengba ki ni ki social media lengba ki ni ki start technology jong ki breu ka ni ki sngi ki pamanta ki la pen pau shna yangi chang ki wei pat ki li ki badon po jong ka ni ka perthai kom ong ka ching ichidi khmat ka jong ublei kom ong ka tien ka jong ublei ya ka wei na ki ngam la ban len da ka burom ha ko ban phla phi ba bon na pedang jong i ka ni ki sngi kala pau ba ko kubor bat kala pau ba ka ni ka jing le jong ki da ka ba ki kan thai ki kwa ban pen kala no ya ka jing long kan thai jong ki shinrang ki kwa ban pen kala no ya ka jing long shinrang jong ki kane ka dei ka jing ichili khmat ka jong ublei kumba ong ka tien ka jong ublei baru ulong ha kata ka rukom udei ublei jong ka jing le aurea ublei jong ka jing kwa ki basniu bat dei ublei jong ki belam yangi sa ka jing sniu kane ka dei ka jing nang yai pendap ya ka ba ublei ula tho ka tien ka jong u nginam dei ban sngo ta tien ngim dei nginam dei bandu jing kerman ka jing ya lenti jongi ka ni ka perthai nrei ngin sngo kemen bangi yo ya ba kumuni ublei apadeng ka jing khnyum jongi bon sien shem le no yangi kumba ki khun Israel ki khnyum yu bon sien nrei shem le no ki da ka ba upli shibon ki lat ki lenti na ka banta jong ki hadu ba kina yo ya kata ka ri kanan ong ka tien ka jong ublei ka jing im jongi kum ki brio nginam la ban yat bet kadon ka jing duna hang ni hang tai kadon ka jing bakla hang ni hang tai nrei ni ukres ye wala sha alor jong ka ding na
uang ngala pendam no ai kita ka kenro jong kacing im jongi kan kut no leng bau Yesus Kristus barai ba kacing im jongi kan chiet je u batang u ngin mani bat ngin sekri kum boong u Joshua manga lembat kaying jonga kan sekri ken tang ye utrai yenong ka ka sngi manga bat kaying jonga kan sekri ye utrai manga bat ka balang ga banga ngadan kan sekri ken ye utrai hadu ka sngi jong kacing yap jonga hadu ka sngi ka ba ublei un sawan syau no yang anda kani ka perthei yin her nang ni da kacing kemen nang da kacing kemen kum bau Jisu kwa yangi syakata kacaka jaga ba ula pen kre na ka bata kacing em jongi tang gini ki kentien na kani kentien ka jong ublei ublei kurku ya ka na ka bata ka buram ka jong ublei amen. Ngin ye poi no sika bawai jog ne kajing sikri ngangit bo blei un kurkulang ngi iwe iwe blei un nyai don kat lembat ngi iwe iwe ngin mi ne kani ga yeng ga jong u da kajing kurku ga bakan jablei ngin mi ne kani ga yeng ga jong u da kajing yalam nanti bat kajing yalam nanti ga jong blei ye ki sngi ki por ki badang yai wan kajing ya nanti jongi akan ni ga perthei ya ka ba nginam la ban tep ya ka ba kum kanu kajing ya nanti ka bangi ha ban ya nanti tang mi ne kani ga yeng ga ba katang ga jong blei Hendai ublei nyalam yangi hadu kata kasngi ka ba un sawan syau yangi dengan ka perthai da kajing kemen ngin nyelet lang sya kata keri ka ba ulapan kre da ka bata kajing im jonga ba jong pi iwe kajing ruai ka ba arspa live kundai ba arspa san puwe ale pi khon ublei da jing kemen tung ngin ruai ban pen sawa jing nget ublei saudong ka khet utrai pi ki khon usiem beneng tu kenteu nam klam wai ben bena kerteng utrai keleng ba ben riu tip utrai Ulum seyon badap da burom jong utrai in ya halentik sian la ban poi ribneng pranai jingruai thiang in yai sa kat ba saprang nang ya yin nang ya sekari utrai ribat thiang bom chuplan yin nang ya chaseyon seyon nitenat jong utrai yin nang ya chate chaseyon chanong ba ba khu jong utrai yin ruai da kajing kemen jong ban sim ba yin ruai du da kajing IT kajing hublei kajing ruai ke arspa lai fundai ba hadir gede kajing ruai ngekerpat i pastor ibadon lang bat ngi kene kepor en plat bat ngi de ke bakurku bat nuai Alipi kunu blei da jing mentong in ruai ban pen sawa jing i ublei ban pen sawa jing i ublei saudong ka khet utrai saudong ka khet utrai nang ya cha seyon trong utrai nang ya cha te sha seyon sha nong ba ba khu trong utrai phiki khôn usim neng token tiêu nam klem wai bên na kerteng utrai keleng bên na kerteng utrai keleng ba bên rêu tep utrai ba bên rêu tep utrai inang ya cha seyon ni tenat trong utrai inang ya cha te sha seyon cha nong ba ba khu trong utrai ulum
badam dabu rom jong utrai ngin yan halentik siar nela ngin yan halentik siar nela ban boy ri neng pernai ban boy ri neng pernai ngenang ya cha seyon ni tenat jongu trai ngenang ya cha te sha seyon chanong ba khu jong utrai jing ruai thiang on yai sa kat ba sha pranang yan ngenang ya chakari utrai ngenang ya chakari utrai riba tiang bam jubla riba tiang bam jubla ngenang ya cha seyon ni tenat jong utrai ngenang ya cha te sha seyon cha nong ba ku jong utrai. Kuk pau jing bahap neng kumne par bawai no jong kene ka por bo kodor kumne habang lala ban shakri la lo je me kumne khiyeng ka jong me ling ba kane kanta hi ya ingo me ba mele lam ngi ban mala kar khui gi ling ba ni ban ta ka pher bat kham tam ngel yo so ni khubor na khting ka jong me ba khot ingi wi pi we begin IT yeladi kiyeng kisam ka jongi bat begini shakri me ko tribe e nang ni bat shakmat bat kumni ru yarap igi lingba ni jing pandap jongone ko por hi kina ai ngi ka jing rahaman sim jing shaman sim ko thamai bat begini lap nang shakri me lagi sungi ki por brang sa haka jing ka jongi bat kumni ringi wan pan ra shakri jong me i farewell stabalar pi ko tribe e shakri jong me lamat kurim jong u yak ba mai mala bo ka te ling khatre ka jongi spo mau kliao nai panan kam ki bro arngot lam ki ka sam ka jongki ro ko we kinang la banang ti ate berat ba manta pan pen sapriang ya gospel ka jong me hakate ka chaka pangmar sa ting jing te shitom ka jong shakri ka jong me lam ka yeng ka jong u kanam long ka balena e mar khawi ka singa siu ipat e ni ki so ki babang ki batiang bashngam hak babon hakate ka chaka kinsa priang ber itu e me ko tribe e kumunang pem ujangki makumne bawan jone ko ko tribe e te pelaj gi wi we de ka chakar khu kan sai blake jong me mangi pan hak kerteng ka jong u Jesus Christ patu aru jang e ka piang ka jong Jesus Christ ka jing ba jang blake pa ba ka jeslu jam sem ba khu kini klong lai u ble ba ni shu jong ki na bud bat ngi wi we lemang ka balang ka jong me hang ne lemang ki bangai ru hi bat ki wer shakri ba yala bi gospel ka jong me kaling slak prathai narmata da bam chukur hi amen.